kimai ya kitu gisnong kiba kimpat yo ngan penpoi lut no baro ya kitu gisnong ya kimai gisnong jong kamo tharasan konstitusi te swabangan mi meneru kiladon kibri kubala wan nambar ngabu kharu ebije te ibidi ong bangladep don ke meeting subha ban khot no yano no de ibidi ila semjing ban yo kumu chip ke sakan ngasni tinggal ong tu sedang keloi no sipo baje tengah perkat bakan wai khatwai steng ten ring sedang menta khatwai baje tam te menta la khat ar baje ngala susun yok pai ba un ba ap hangte te wat num sei gala keren no mangakam syakmat tengam don eru ban keren hagane kapur ngakum emily kum minister jong ka sarkar nga snusngan bat ngayui ia pi ki serve group jong ka motorasan blok ba philiadon kat ne bat kejiwan hang neru la sutu la banwan tang presiden lan secretary jong kanu ka SSG om dei ba phiwan lut kat ne philiadon ngasngo ba kala ai kejing prinsip pensingan wat ia blok besar dungi ba marbanyang ru rengkat ki besar dungi temata hande ngakum unomi kemat jong kane kadong kathan ngaju perkhat ia kini ki SSG ki jongi ia kabala slam ngila sinai ia kini ki SSG bat ngiim hakabaning kong bang isnang isngo kumba ka syongshit ki yai ki kam ki jam ndai tang kat to kat ne pede kapra kapai kapra kadon kajing ya trasniu iwe ya iwe kanai kadai kajing im khasi kejongi bat kajing perkhat ro ladangi thau kita ki SSG ki perkhat batang la thau kane ke grup ka sarkar kan ai kata kajing rap buk saki ban siyo bat ban im pahu pahai no kumne tang suduna kajing yo la khe ban ya pai ban ya sange no banum ya poi meeting su kumta terter bat kajing ya tras new iwe ka judon habaro ka SSG jong ki kasi kejungi Tegana po nga sngoban ay man sim ya pi lada pi sngo ya hap wen ya kato ka jing sngo ya tharai sniu iwe wen deben long ka ba ya sha bat persyang mani ay jingmut ban ya trelang khnang bakan kiu kane ka SSG kejopi kumba pila lek ban register iya kane ka SSG keng kan nong kenti ke jonga ke jongpi tresitom bat wat kilat kilenti gumno ban penkiu ia ki SSG ke jongpi hala ke jong ki plan pidon hala ke jong ki skim ba per pilia plan te hangne ngasobenong ba ka sarkar India ka plan jong kane ka sarkar India ban from ya kini ki SSG kadon ka skim ka ba he ba hapa ka sarkar India namanta kini ki SSG ki jongpi tengas ong ba kumba kini ki skim MG NRGS kito kilalong direct funding ban late nakablok kilek siya ki VEC jong kisnong ban pentrekam iya kanu skim kumta terter te hang neru kine ki SSG ki jongi ngong wat num rit mensim kapisa ka behe bat ka babuntam kadon ha kane ka grup ka babisna mapi ya ka sarkar India kalau ai ya kade skim ha ki self help group but ninsa modify kat ne ki jing penbaik ba khnang ba
kane ka skim ka ba buntam ka bisa po sarkar dia kane ka pansat tiraj kane ngila ban modify yang kane ka SSG ka jungi bat kane ka skim ro kala banwan direct siapa ki SSG ki jongpi wat rate mensim ngin persang ban modify ba pi pela ban yo kumbayo kine ki MEREGS ban pentrei da ki sinong da ki biji isi ki jongpi bat kan don ru kapor ya pi ki SSG pin sa yo ya galat ke kabu na kan ke skim ban pendon kam hapo ki sep hap group ki jongpi temata hangi ngas ngoban ya wer ban ya khot ya pi kito kibala sedang ban ya sana kajing ya trekam jong ke SSG ngakan tu ya pi tu ya im jemut biang menta tresitam lom biang ya tu komiti penbe penbiang ya jing duna baro long ke bayasa a jemut pen ke im ya ka bat kan don kapor ba lada pi penduno ya kan ke SSG lada kini ki skim kin trekam lengba jong pi pin sa benut bat ki wei kila nang ya sakmat kane ka jong pi ka dalakut no kane ka registration jong pi pin leis dang thamai ka long ka babat por ye ki baro tenga na kentu jur ya pi ki servo group ha ka motorasan blok hi baro ko wei leit lang ne saki group ki jong pi pensu to ba kane ka don ka chance na banta ba pinyo iya kilat kilenti kumno pinyo jimantoy lengma kan ka skim hakisep have group ke jongpi tenga nga ong iya pi hang ni ba ka jintrai sikam jong ubdio ka jintrai sitam jong kini ki obsar ke jongi ban lungkat ni ban le ki awareness program namar niso to ba ka don ka plan jong ka sarkar dia ban penim ya pi ki sarap group bat ka sarkar dia ka soto isai lengba ka ne ka sarap group kalong ka jingman toy ya ka imlang ka salang hapo ka state ka jongiru pidai ki wei ki sab gede ki sarap group ya ka ba kinong yalam ya kisnong ki tao kinong ai jingmot kinong ban saindur ya ka imlang kasalang hakisnong ki tao ki jong fi baro kane kadai ka kanhun kaba pidai kinong ai jing shai ya kisnong ki tao bat pia yo matru ya ka jing ai awareness program hakisnong jong fi keleng ki juan ban ai ka awareness program ke jipun shai fi dainam video yo kata katon kajingkit kli barabawan kini ki obisar manwan ban ai awareness ki sinong nyopi teng ki sim sting kinumwan ten reng ada kerpat nang ne sekmat toya imsni toya long ki bakalabamut sim kia ya kane kakam bat long ba kajing tre sitom ku jong pi kataka server group ka ba population ama pi kan long ka jing mentoy na ka menta ka kamai ka ji ka jong pi na menta ban pa el ka jong ki khun ki ti bala ban penle school ban yo ru ya ka jing kamai na ka ne ka kru ku jong pi te ka ne ka por ngam don sibun ban kren ka poru ka kirki te ngada ka pa de pi lai phai da ka basuk ka yin ka sem report ya ki kenhun ka jong pi hal ka jong ki group ba yai pen im ya kan ka sel kru jpi bat kan don ka chance lese la dang la dep modify na kan ka pan chia tirat yo kan poi ka por ba pinyo direct kumbayo ki VC kan long ka jing mantoy na banta kan ka sep hop group jpi ai ba kan ka jing ai jing kren ka jing an ka por kum UMLE ngam don ni e ban kren marsibun mapi kidai ki nong yalam sinong ki long kemi ki nong yalam sinong ki long thao kidai ki bala nang ki bala start
Tega kajing kerba kajonga. Lei ban penimbiang ban tresitom. Ya kan ne ka sek kru kunjung pi. Kan salong kajing mentoy iya kajing ka sem kunjung pi. Te dagine ki kenten. Nga ai kuble ya pi bro. Ublei undarakat ya kan ne ka sek kru kunjung pi. Unang ai ya kajing nang kajing start. Ba pinang la ban telun. Ba pilong ru kinong saindur iya kasinong. Kata ba de gari wajaj benriu. Te dagine ki kenten ya ka bakandiat. Kuble shibun ya pi bro. Kublai shibun sir, ya kajing don rekat jong pi, wat ha kajing pun kam jong pi sir, ha kani kajing rakhi ke bakerpang, ka ai men sim shisha, ya baro ki nong shim benta, bat yangi hi ki pat baro, ki ketin koridor jong pi sir, ki pen scam, bat pun shlur, bangin yai, kentiu, ya kajing pasang, jong ki pat bat nong shong shnong, bat ban pen sa anam ya kajing lahi, nginget scam sir, ba pin nang yai long kajing yarap, baro-bor. Kublai shibun sa shisinsa hakan ika por nga kerpat ya ikong sanjongi isa ba hakan ika step ba in ot ribbon ya kini ki stall ki balapin kre hangni ha kamadan bat ban play ya kani ka self help group mela bat ha ka health camp shaki patpa ha ka joko por nga kerpat ya ki dignitaries ki officials ki ba nakatanat ki ba pair bakin senran lang ya isar haba ilech ngo ya kini ki stall ba di gitu kinong mi kmat